Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Women's Welfare Committee jong ka Loomkyrwiang dorbar shnong komisi benta ka jingde Burom ya ka Mother's Day ha ka shpo tere ujimang kalapelong ya ka jingelang ha yungwale ha ka jingdan lang UMDC ka GHADC uba auhai Andrew Shulai lasdang ya ka jingelang ka balapanya da ka sekretary WWC ka Sam ha kini lalu da ka jingo oblay na ka wandaka lalu ka jingkran pedang Burom na ka heyu mitri pakma bat kiktin aimen sim habaya day bat ka niya Sngi kerpang jongga Kmie na ka ani karu lalu bat ka dengsuk lalu uba auhai Andrew Shulai ulapan pau ka jingsongu ya ka Women's Welfare Committee ka balashimkhya ban Pynlong ya ka jingelang ka bakerpang na ka benta ban penkrau ya ka Burom bat ka kerteng ka nam jongga Kmie ka nongkha nongpun amla banlen ka Kmie ka desisha ka brio ka bakit ya ka jingkhya na ka benta ki khun bat ka deru ka brio ka bapendep hok ya ka kamram ban penkedang ban pendap penbiang ya ki khun bat ban sneng ban krau ya ki khun ban lom ki brio ki badan ya ka Burom ka akor u wahe shnong uba lammat o lalu ha ka jingkran ulayaro ya ka Women's Welfare Committee jong ka dor bar shnong kabala shimkhya ban Pynlong ya kani ka program ban Burom ya ki Kmie bat ula kenturu ban yale ban pinjanai shushu ya ka rukum trikam na ka benta ka bha kamiat hapo ka imlang ka salang na ki por shikipor kum kadak pan penkrau ya kani ka Sngi kerpang ka Women's Welfare Committee Loomkyrwiang kala penkop Burom ya ki Kmie ki bakenjo Andrew Hosnem ka kerta da ka muhor sa nam ne ka Appreciation Award ha ka ba ya kani ka benta la pendap da uba auhai Andrew Shulai uba lammat o lalu u advisor ka Loomkyrwiang dor bar shnong uba chibor najial bat u assistant wahe shnong uba dayo lang pakma kini ka jingkan mo karpang ni kiri program untuk dan hiwa yau iran i jadi momentus andai em kata ka jing sinyal kiai karpang ya ka jingman nanbe wa hakani ka percaya kami wa sinyal karpang hadok kate jing man bay kamu ongi kami kon tak kena hikai ko nang kong doi kwa jing maya ke jing sikai kamu nak kelamat suai Kmie dari jor ada kon wanda muje am wani wan ka jing ot jing ya hei wo to pen pa pen biat ni pen bentu ni kon jing kra stom ni kam tam akan ni juk stor yo i ni yo hadok kata kawa jing kam ka jing maya jing yo jing stan jing tu kaman bay ye wan tu la u wan kedan lem em dari jing stan bentu ka bay yo ho man ki pen mo ki nga ye ko ba dak em ka bay sao tung sang ho klan thi wa kan mo ka pli ka bay hay jing lang tuk yang ka ma ong ge nga bay kien ang ka bay kat ba do akan dan dia belas berurap uwi ni pi udam na u nei ka wa do ta ang la da phe ha mo tukut ta hay dei tie ni feel tie ni do las ber minat ok ka ya ka usla tang ka jing minat yang nga mo iban klam yang ka bay pan man nga hadok kat ni ka man ka bay MD ko wi to wan ka blu ha patai ko ye pen ta ko ye pen biang ko ye kit ye bat ko ye jai ko ye rak ye lena ka bay jo mai di kan da de yo ko de ki kan ye kan ka bay dan ko mai la de yo ko lai ba kla ka ha ka de jing hai di yang di bay ngam di de di kan bon sen het yang group dan te ki man dai ni em cao man ki tu klan tu em ta strong determination kum how we long group ne ki duo lai ho man bon ki man dai merajo por tu fan ada juk ko kat ni yo bi bon ki man dai merajo por tu klan fan rai ki fan em tu ha dalam em klan ko bai la ha ni em an ki fan ki wat dalam em ki tu ko bai da ila ka ban tầm hoa man làm tệ là em nắm cái con của ông các bạn này ham yêu em để tiền các bạn này lên hạn các bạn này yêu quyết tâm trong cái đề hệ ông cái này tầm hoa man cái con từ vào ông làm em có bé thì để các bạn này hỏi làm em có bé buộc lắm cái bé bay tay làm em cả những cái phi thế quan lại cả bay bắt đặt record đó đi tay cái lại đó nên chúng ta cảm ơn chúng ta cùng điên rồi
ya ke yung sem yang ngah ki Apau arosan sem chua mem kan ni demi kiman bay wan kismat hakikam sai pathai hakikam imlang salang hakikam ibhai miat hakin dong chidong jing em kam kiwa em kam kayong pathai kan kam te nga nileo nga bancho raya kiman bay po do wa chno yi bo sia ba bi bi ko lai po ri ko do yo ki yo yam ta lang di hakimun wan kikam kiwa hilok ki jor kula hidup lai suk lai stom lai saja lagi wan kikam ilang ibi jadi kun kikam bi to ayong pathai ila ong ngante hai chong yung to ayu mana chong yung sia to ibi kitit kitra lam ja jibi nam treka rai le pi mi lai wan che khap ki lo khap ki jor kan lu pro ai ti